ki klau ki betap ki di balong ki jongi ka kur ka jaj kan ne kumbang iju ne ka khendeu ka siap ka di balong ka jongi ka tien ka thali ka di balong ka jongi ka khajna ka di balong ka jongi bat kum ta ter ban penek pensa ya ke belasang dur da kimen barim ndai tang kata wat ka bishar kaying ka syari ka di balong ka jongi ong ki hima kasi ya ka Indian Dominion leng ba ka instrument of accession bat ka annex agreement ha ka ba usiam nong klauro udai wei belasoi ya ka ni ka dulir benia sok bat ka di India ngis ngau tenat bagi siem khasi jongi kim ken mau ya lade nongkong ki ken mau shwa ya ki dustur jongi ki ken mau shwa ya ka hok long trai jongi ki ken mau shwa ya ki khon ki hajar jong ki hima khasi omdei kum ki wei ki nong sensar ki babu shwa ningkong ya lade ban biang ki pai ba phi atip ba hadin bang ya so ya ki instrument of accession ke annex agreement bat ke Indian Dominion hakaba kila pediang ya kini kijing terwa jongi bamdei ban kita ya ki dustur jongi nei ban kita ya ki hok long trai jongi kawan kajkor hakaba ki di ban sna ya ko constitution jongri India hakapor basna ya ko constitution jongri India kadon kijing ekran kumdu anle haka jinge dai bar kini ki kendon jingnya te ki hima kasi bar ka India Dominion is ngautran upastor JJM Nichols Roy ringkat Gopinath Bordoloi gila Krenshai baladang imdon ka konstitusion ka bakerpang lane ka kherniat ka bakerpang ngin sadu no ya ka jilong trai kendau ngin sadu no ya ki dorbar shnong ngin sa dono ya ki darbar hima ngin sa dono ya ki sim ki lendo ki menteri ki sardar kai ke bakila rai kelong ban bu ya ka khernet ban riu ban yada yangi leng ba ka konstitution jogari India bat hakane ka khernet ban riu lai bor yangi ka district council ban sna ya ki an katkum kajing bit kajung biang jongi katkum giritui ki dustur ki jongi mdei tangkata buat ya kaying ka syariru ne kaying bishar lai haka district council kabangi youtube ka district council code ka subordinate district council code ka additional subordinate district council code ki village code menswa ki saidon ki snong ki jongi ngahapan ya roh ya kajing stat jong ki hima kasi kajing stat jong pastor JJM Nichols Roy banbu ya kane ka kendro ban yada bangin nom ngam hakani ka perthai ba India da kata ka bagi ong ka district council hakani ka district council kidon kisti ban yada na ka benta jongi kisnong kidon kisti ban yada yang iban long trai khendau trai syap kidon kisti banyada ya kalong kur long jat kidon kisti banyada haka jing sisa ki om ki wa ki khau ki betap par ki wei badai na kane kadau bangi ong ka district council kalong ka badon kam nama lada bakla ka dustur la bakla ka jat benreu ki pai bana tada wis ko manong baka district council ka dikasti banyada yang iki khasi ki hima ki snong ki raj ki kor bar ki wei namar ngim non hakano kabenta juga konstitution juga ri India banyada yang i like no tang haka sik sidel ladam don sik sidel don snong shu ladam don sik sidel don kor shu ladam don sik sidel don hima shu ladam don sik sidel ngimlong trai kendau shu ta kadau kamlong kapa day yang iban kinsting haka jinge day bagai election jit nong mi kmat cha district council
tapi kuat bantiap kat no ka klan ka district council ngan ai tang iwe inuk sai barit pikan mau ni muslim ajar khat sau khat artrik jong Disember rai ka high court bau sordar snong urang ba snong menteri snong ginong elam snong kim la syo ban ai kan no ka jing tho ya kinong song snong kim la ban ai certificate nong song snong hagi tugis nem ngakan mau ba daki lak ki breu ki me amaran polo rengkat ka slipar don ki bayat ka kejat sudah rengkat ki jasong hagi sla ban pen pau ya ka jing ngau si ban pen pau ya ka jing ngau jau man ba dono ki dorbar snong ban dono ki sordar snong bandono ki menteri snong bandono ki rangbas snong don kam sertifikat ya ki kon hamare hadisi office ipai ba pikan mau ba kadi ka senam jing tenju ya kari kasi ba jongi aga tu kapor ngalong siam jong ka kongres parti Dr. Mukul Sangma long chief minister ngamban se la kadai banya thongko ya ka kabinet lalari pani tungko para mangi hapo parti kam lelai namar ka parti kawan hadin kari kawan akmat ningkong para bangayang rang ba ban perisa yau Dr. Mukul ubra persang bermanra ya kata ka baki ong ka headman ordinance bante bakti bakjat nas sekretariat ya ki sordar snong ngahapan yang rang ba komusiam hakatu kapor bun harilum kasih jong hangmi telayabang hangmi tingin yo iya kisnar ban mi na ki regional party ban yada ya kisnan na UDP na KNAM na HSPDP hause kita kirang ba tang ban lai sa mai jinglong MLA kiri saino hajaka ban siam ya kasti jong ka district council ban lek sa supreme court kiri saino bat pet sa klau hagatu ka par jong seno kita kino ilam regional party mi penban dau ba pensingan na kongres party persai kongres party lumar slim kari kasi balo ko wei ipai ba na kata daw mendei ban sa penbitan pek ya kado not jong gibreu pek ya karai rang ba jong gibreu namar kajing not kajing tip kajing slor kata kalong padun kam banyada ya karilum khasi ba e jong ye usim tirot sing da kajing slor da kajing ye da kajing soket le ban ya kabangayap ku musim merau kabahang bayap ku musim ban ya kabadu kariti kabah pangasak mai ngok jinglong MLA ru rimut kiri sain no pada resign sa papensingan dang don bersenang dang don saudara pendem umyang lalut takapor ngan sai bani thok pat kendeu ru urang ba senang rumah thok asu manu ban thok na disi dia thok ba mon pat kendeu ipai mana tak dau nyimdai ban lasting jaga kam jitnong mi khman district council don ki bakop ikiri tabang ko ban kli ki ka e gila le ba pensingan te khandiat ibarit la le hi dadam le ngamanga durbar snong ya du pada khoj hangni bisu tho bahdin bangalai se supreme court ban persya ya garai jong ka division ban Meghalaya high court ong ka supreme court kemla ban pendu ya ki dorbar snong ya ki rong bas snong ya ki sordar snong ya ki menteri snong namar bakadon haga kernet ke ban reu ke paragraf ke balai ke krensai sepanggi rang bas snong sepanggi sordar snong rem ka high court job ka supreme court kamu job ba pensingan geng habaron katma sim gasti lecture supreme court umdai sim kolam ban resign MDC ban pecah klau
Sim kasti ya da ya kari. Komon miong bong koreng wan kat baja kat balong. Dari ya kadi lembong ngan ya da ya kari lejong. Ipai ba hang ni su thu ya ka ber